Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Jaintia Students Union Kaladawa ka office jong Deputy Commissioner ka East Jaintia Hills District kadeban pensyai pajba hapo ka arpusaw kunta halor ka jingyo environmental clearance ka Star Cement na Delhi klem da penlong ya ka public hearing namar babon ki ba persya kani ka seng kalalaj buru da ka jingtho hapo ka office DC pandawa ba ka office kadeban ajing shai ha ka nogodur ka Star Cement ka yo ya ka environmental clearance na ka Ministry of Environment, Forest and Climate Change na kasorkar India na Delhi. Nadiyan yung kasang JSU di ngai ka notification ka bami po long time menem step marmar nga abo da jingtho Ahmad jong DC jong East Hills District hagba kin ajubab hador ki lightly ki jingkli bagi la bo Ahmad jong sarkar bar kunjuru Ahmad jong Pollution Control Board ba ka banengkom kolong ka jingkli ka ba nikli kalong ba nei ba kini ki Star Cement yo ka bor ban apply ne banjele ya kata environmental clearance na po Delhi kabaar kalong ba ki ay kita ki state agency ne state department jong sarkar jala hakaba kiyo ya ta bor ban ailat ya Star Cement ban penyo ne banjele ya kata environmental clearance nete na po Ministry of Environment jong ka Government of India kabalay pat ni ipat ka highway ka city ka ba ka Pollution Control Board ka ong ba arspa prapawut kita ki written representation kapamut ba arspa prapawut ki bri ki ajing tho ban kersan dan ne kita kinhun ki ajing kersan banti ya tai motion hapo bri sernat ban rungut ki dai ki ba persa adi ka jingkan jungi bar EDC kalong ba di sutu sai EDC ru ong ba ibun ba kita ki kot jadi kita ki jing tho hadu umba Spa teling lah bendong ba ki dai ki kot ki ba persa re kot par ka batho berkomendo uliu member jong secretary jong Pollution Control Board wong penban untai dengan kumpong badu aspa prapo teli ke ba kersan ya katai ke limestone mining jong katai ke Star Cement mat geleng kasai ngabo apa asal kenta ba geleng district board district di naik ke jubab ba ada ki sabjar ba ki menti geleng kasai ngim manse benya chakmat habai dai ba kini kakam ladang hipai sang ni sarkar meminta ke ba ima kalong ba imat kimut ba penhe la ka jong ga platengka kuno ban penkir ni penhe yang la jong ga parti hagaban kimut ban sim la ne ban dino ya kini ke Jaintia Hills ke jongi habang hipai su doyong hipai su kisimen dan hipai ro su coke factory ngi ba ki boni kini ki state department kum ka Pollution Control Board lani kini ki board district ki kelalong kum ki dong aiksai lani kum kita ki agent hagaban yarap ne ban recommendation ya ki weipat ki sarkar lani kita ki sarkar pedeng hagaban ailat ki benyo ya kini ki environmental clearance ni ki NOC ya ki benwan ban penjot lani ban kamai spa hani po district ke jongi